khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Wat la u kpa ka ïing bad ka ïing ka sem hi baroh kawei, hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh, ka la ïaleh ban kynshew pisa na ka bynta ban ïoh shna ïa ka ïing kaba kham biang. Hynrei ka long lehse ka jingsngewsih ba namar ka jingpluh noh jong ka ïing bad ka jingingkhong lang jong ka pisa kaba ki la kynshew, ka la pynlong ïa ki ban ïakynduh jingeh bad buh ka jingkyrpad ïa ka longïing, la hato kan dang lah ne em, bad buh ka jingpyrkhat ïa ka longïing, la hato kan dang lah ne em ban pyndep ïa kaei kaba kum ka ïing ka don ïa ka jingthmu. Kane ka dei ka ïing jong u Bah Vinky Kharbani bad ka Kong Aitilis Lyngkhoi na ka shnong Mawsngap Wer, West Khasi Hills District, bad kum ban shu pynkynmaw ba ha ka step jong ka 2 tarik u bnai Nailur 2021, ha ka por 10 baje eiei, ka ïing jong u Bah Vinky bad ka Kong Aitilis ka la pluh noh, ha kaba ka jingjulor ka la kot sha ki lak tyngka. Bad baroh ka jingdon jingem kynthup ïa ka pisa kaba 80,000 tyngka, ïa kaba la kum ka ïing ka la kynshew, ka la ingkhong lut. Ïa katei ka jingshem jingeh jong katei ka longïing la pynpaw ruh da katei ka ïing ha ka sngi Thohdieng jong ka taïew, ha khmat ki nongkitkam ka KSU West Khasi Hills District, kaba la mih shakhmat ban leit noh ïa ka jingïarap da ka pisa bad da kiwei kiwei. Hadien ba ngi la ïohi ïa ki jingpluh jong kane ka ïing, jong kane ka ïing ka sem mynnin ha ki social media, te ngi la na ka liang jong ngi sngewsynei namar ba ngi ïohi ba katno ka long ka jingduhnong, khamtam eh kum kpa ka ïing ba dang thmu ban tei ka ïing ka sem, hynrei ka jia noh kumne. Ka long ka jingduhnong bad ka jingeh ban wan jia hadien habud lyngba kane ka jingpluh ka ïing, khamtam eh ba na ka liang ka pisa ki lain kaba i buh hangtei ban shna ka ïing ka la ing lut. Te na ka liang jong ngi kum ka dak ban ïasnoh kti lang ka jingsngewlem halor kane ka jingjia, ngi wan ban ïarap lyngba ki jingai jong ngi, ki khaw, ki phan, ki dai, bad lyngba pisa khyndiat khynsoit kum ka jingsnoh kti ba ai ba kane ka jingïarap jong ngi, hooid wat la da kam dei ba bun, hynrei ka long kum ka jingai mynsiem ïa ka ïing ka sem. Ba nangne shakhmat ba kiwei ruh ki kyrteng bhalang, ki nongmihkhmat ba kin sngewbha ban peit lang halor kane ka jingjia, kum kine ki jingjia kiba wan jia kynsan kynsan ha ka jingim jong u briew. Te nga kitbok kitrwiang lyngba ba phin ïoh ka jingkoit jingkhiah lyngba ka jingsumar jong U Blei Trai Kynrad ba na jrong, ba phin nang ïoh ka met ba koit ba khiah bad ki khun ki kti, bad kum kpa ka ïing u lah ban tei kham bha shuh shuh namar ka longïing ba bha hadien habud lyngba ka jingsngewthuh jingmut hapdeng jong phi arngut. Bad na ka liang jong ngi kitbok kitrwiang ba phin nang ïoh ka jingkoit jingkhiah ka jingim jong phi kaba man la ka sngi.